Ka soskular pynbeit put happening ka megalia bat ka Assam kalabu ye paidbah nong shong shnong jong ka thain malang kuna ha ka jing e ong uba Enos G Momin Vice President ka Malang Area Development Organization habakren bat kinong tho kubor hamalang guna ha kan riu rik uyayong araja ar uba Momin uloong nadu ba ka megalia bat ka Assam kila dep ban soye ka soskular pynbeit put ki pulit ka Assam bat ki breu jong ka nat khlaw kim sha sho ye ki paidbah ka thain ban kich yap na rut jong ka we ka wa ka batuj na pedeng jong ka te ka shnong uloong ru awat ban yarong ya mi na ka shnong ki baham ha megalia syaka jaka jong ka Assam ru kamlong shu ka basngan khamtam ha ka pormit uba Momin uloong ba kishnong ki bahap ha ka thain malang kona ki paidbah ki shem jing e bha na ka ne ka jing ye ka ja khappud bat shwa jong ka jing pynbeit put o mentri rang ba ka jila megalia bat ka jila Assam kila kular ya ki bakin se sngap ya ka sur jong o paidbah laki kwa abandon ha ka megalia ne syaka Assam bat kila manjur ru ban sape ya ka ni kam da ka regional committee haka arhuai trik ubnai bakhadwe araja arhuai uba renikton el tongkar MLA bat kiwei pat ki he sarkar kilawan manjurib bat penlong ye ke jingelang kabalalong haka madan Jaipur bat nakaliang jong ki paidbah kilapan pau ye kemon ban ya don be ha megalia laong ru ban nakaliang jong ke sarkar kilapan pau bakin pendep ye ke jing ye penbej katkum kemon jong paidbah bat kin om ya katkum ka history uloong ru ba kila kular ru ban pentikna ya kata wat chua ban ya soya ka soskular ru bat Hadien kata kelia kendu biang bat kila pentip ba onshim ya karai katkum ka survey jong usnem araja kharwe balale ada ka sarkar megalia Henry Hadien balai soya ka soskula hadu pratli kishnong ki bahap apo jong kathan kila hap no shaka Assam bat kane ka long ke ek basngausi badu laong bagi paidbah kin omle lanu ru shaka Assam